का सब देखो, अननेसेसरी असम फॉरेस्ट एविक्शन कर रहे हैं। अननेसेसरी पूरा चाय पत्ती बर्बाद कर दिया। अभी असम गवर्नमेंट तो क्या बोलेगा? Sa kane kawei ka jingjia kaba la jia mynta ka sngi Thohdieng kaba dei ka 30 tarik u bnai July u snem 2021, bad kaba la jia hapoh kata ka shnong Lora Village kaba dei hapoh kata ka jylla Arunachal Pradesh. Bad kane ka jingjia ka dei ba ki Assam Police lane ki pulit Assam sa shisien ki la leit ban kyntur pud shapoh utei u pud u sam sha kata ka jylla Arunachal Pradesh. Bad ki la kyntur bad ki la pynjot ruh ïa utei u slasha ba la thung da ki briew kiba shong ba sah hapoh kata ka shnong Lora. Bad kane ka shnong Lora ka hap hapoh kata ka subdivision Kimin Circle bad kaba dei ruh hapoh kata ka district Papum Pare hapoh kata ka jylla Arunachal Pradesh. Bad hadien jong kane ka jingjia ki Student Union lane kita ki Arunachal Pradesh Student Union, kumba dei ngi shane ngi dei KSU, shatei ki dei ki ASU, ki la tur marmar sha kata ka jaka ban leit ïakhun lane ban leit ïakren bad kine ki pulit Assam. Bad ki minister napoh kata ka jylla ruh mynta ki ong ba kin hap ban shim action halor kane ka jingleh jong kine ki pulit Assam ïa kata ka kper jong ki nongrep napoh kata ka jylla Arunachal Pradesh. Bad haba phai pat sha ki comment lane ki jingkren na ki paidbah jong ka jylla Arunachal ki la ong ba ka por mynta ka la dei ïa ki paidbah North East baroh kawei, lait noh ïa ki paid Assam namar ba ki dei ki dkhar. Ki paidbah North East baroh kawei ki dei ban ïatylli ban ïeng skhem ban ïakhun pyrshah ïa kata ka jylla Assam namar ki kam donbor jong ka. Bad lada ki paidbah North East baroh kawei ruh ki la ong ba lada kin ïatylli bad kin ïakhun pyrshah bad pyni ïa ka buit sniew lane ka jingleh kam sniew jong ka Assam, kumta ka sorkar kmie kan ham ban shim khia lane ban leh ei ïa ka Assam.